Nungkong kuwa pedang subay pibaro siya kayut film online hakakerteng batiang tam nong penim jungi Jesus Christ bat siya penginyat siya prang kajing siya kri jungi mapawan pulis pi naka shti upol nong Hebrew kat lenong ke balai kadukot ke bakatar bang kumne do sumar ko para banget yo bakumno re kumno kandon hano napi kadunut pasniu kajing bamnget hakaban pai din no nau ble ba im Hendrai tok ya kentu parlok hala kasngi kat badang kot menta kasngi ya ka ba on ompen yano ro napi da ka jing syukor kapop pat abang ila isngo ktin jong blay ini ban poi pat chakawik banta kan ka por bangin IT ya kan ka program baro ka jing lam jong mesim ko jong blay pat dongin sim kan ka por bangin penkentang kan ka por IT mesim ko jong blay ni lam ngi bau kata ingi pentamai ke jing im jungi in IT kan ka por man sem khoi jungi li bandwai kan ka por try jisu ai ngu try lamba kan ka por ko try me ai ko try kan ka yut film online ko try jisu ai ngu try ka jing sumar ka jing da ka jong me ko try ka jing im ka jong we ko try wat ka try dan ki jaka prepare ko try wat kini ki jing janjar ko try kini ki klam ko try bawan saudang kalang kini kijak sa ka jong henry ka try ngai ngu ka try ka jing sumar jong me ka try ngi we ka try ai ngi ka try ka lat pin sakri me ka try lamba ka ka media ka try jisu kalong sha ka try ka jing ka khui ngi ka try we ka try jisu ngai ngu ka try musim ko jing me ka try bai don ka lamba ngi ka try man lagi por ka try IT ka por basa ka try musim ko jing me nya lam ngi ka try un pendap ko try ngi ko try ai ka jing tengan ko try ai ta ka jing ja Thait ko kan jam sim ko try ka jing im ko jing bat hane por ko try ai tim sim ko jing me lam ko try sim ko jing men take control ko try ka jing im jing ko try jis ai ko try ani ka por ko try ka teng jis doai amen bat akan ka por pat in poi pat syakawi ko benta bangin syakri try pat ka jing mane ka jing ruai ka jongi Jesus imane me try even crowd could tell to me me long ba day ban yo ero Jesus even crowd me ba ya ine ba bom ju kala Trai ublay ngasanya hamil nganyai kot yamin man lagi nganyai kot yamin man lagi melong mau siang haki porjing merah yang haba ngaha lengba eryo jing i jomi long Jinker men jonga hami bayai ne berbom cukala bayai ne bom ju
Trai uplay ngashanya haming anyai khot yamin anyai khot yamin man la kipo anyai khot yamin man la kipo melong mau xiang haki bỏ jing Tera yanga haba ngaha lengba eryon jing i trong mê long an kho jing cơ men chong ha mi Jesus jing i chong mi long jing cơ men chong ha mi Jesus me long ang kho ka jing im jong a trai oh and I'm shifting try me long ang kho I'm shifting ta lê mê long ang kho ra ching im jungi mê long ba yai ne bat bom jukala Jesus oh mê long ba yai ne try oh Jesus mê long ba crow Jesus Alpha but Omega ni mania me try me long bade manyaro I shall make God me mania me try me long bade banyaro I shall make God Day ko try ni day ban ai ka burom tang shami try
Bede banyo hoko try kapura. Oh, you deserve the praise, Lord. Melong bakraw, melong. Bastang matbakadu, agajing jong try. Oh, melong bastang matbakadu. Oh, we give you honor and glory, Lord. Jesus, you pen kraw, yami. Yang you may try, jing haja may try, mga kapura ko try. Bede hoko try banyo kaburang ko try, kajing jong ko try. Bede hoko try banyo ko try. Kajing pendan burang mga jing ko try. Melong bakraw, melong bayay ni bom sukala ka chim chim try. Yang ko try baka ne ka por pa me ai ka try. Just ni obat sakri la yu ne me ka try. Baka ne ka try media ka try. Yang ka try jisu. Yang ko try ka chim ba ka chim me ka chim chim ka try. Ai di ne ka por basa baro sem khu chim me lam ka try ne ka por. Baro ka try ai di ka try ka ti. Dan bor ka chim me ka try ka teng jisu dwai. Amen. Bat ane ka por ban in boy pachak we ka banta punya som nak ting jong blay na shakri Trai bat nga ID kini ka por basa baro hai ngai ku blay pi baro kinong pet kinong snap ini ka program hari ini sini haga keteng ka tiang tam Jesus Christ nong panim nong spa jimi bat ka kubor ka batwa ban yasam hari ini sini kalong siapang to Shong how Trai. Abi pan na tin ke jong blay. Na kitab sam na life nyo with the cut ka ba nyo. Ka tin ke jong blay ka cut ka wer ni kong to Shong how Trai. Hoi bun ha gini kisni kum ki brio. Hapreng ji jingye, hapreng ji jingman, hapreng ji jinja. Om tang ha gani ka rekhasi ke jongi. Om tang ha ka rim dia ke jongi. Hari ha kaleng kiri ke perai. Di mat ini kijingnya, bat kijing jenja, hai ini kisni, kumki kon ki jonglai, ngekren shipi ki samla, ngekren ini ki long kimi ki long pa, hai ini kisni ke kubur ke tin ki jonglai, ke khot ini kong to Shong yo Trai, lese kumki samla, ngi thai, ngi luan ini kisni, ngi layak sai, haga jengem jengi. Shimat kumgi kimi ki pa nila yaksan nila than lesing inong nim sngau don bor sho hapne ki kendo hapne ki yesham hapne ki jing mat ki ba mat hala ki jing mat ha ki jing duk ha ki jing kerdo kum ki samla ha ki puli ki jungi ha ga kam ga jam joge ha bangi phai ho bi ki pole ni i kum bakala dulan kalau dulu jingkerman, kawanan yang kita harga jimu di perkat jupi kisah melalui seyong, kumno ngile, ngilas ngaudulan, ngilas ngaudu jingkerman, hai gini kisni, kajingim jo kisah melah hoi kebabun, kamanang jam syakmat, shibun ki hapadang day banle, Henry, let's say, donna preng jupi kum kisah melah, ginong ngilas ngaudulan. Ngim don lat syo, ngim don jingker men syo, pidu tia, pidu dem, pi perkat men mit pi tia, kajimu je perkat jong pi, kam don syo kata kajing thai, kam don syo kata kajing ja thai, lasyu perkat, lasyu kuslai ha kajimu je perkat jong pi, kikmi ki kpa, ha bagi pek ki khon ki kti, ban perkat ye kaji pule ki khon ki kti, ban perkat ya ka bam gadi ban besar ban pja ki khon ki kti. Lese min mit ki du tia ni du dem namar bolai kijing bat kijing jar hai ni kisni bat tin ki joblai ka ai ka jubab yangi ki kimi ki kpa ye pi ki samla gong to Shong ka ya khot ka ya weri pi gong to Shong how Trai hoi nginom lai na preng kijing ki bawan nginom lai na kita kijing sham ki jim jengi Henry Gaktin ki jonglay, gong haga kitab sam of life is sound with the cot, kabakat kandai gong. Kijing jinja juba hok kilong shibon, Henry Trai, upelaya nagi baro. Kijing jinja jong bahok, kijing jar jong kabahok, kijing jar jong ki kun samla, jong samla jaka samla ki digisni, kiba perkat ya kalawai jeki.
kilong shibon henry habi wan shau Trai bingin Shong Thait hau Trai ka tin ka job lai kong utrai un pelaj yaki nagi baro kaput na preng ki jinge na preng ki jing ja na ki jing ban khia na ki jing shitom baro utrai un wan ban pelaj ka jing tuli ha gine ke sni galau ka banen kong ka jing tuli ya phi ki samla ka jing tuli ka banen kong i phi yang ikun ki long kmi ke long pa ha gine ke sni gom hatu phi khuslai ke jing im jong phi hatu phi khuslai bat per khat nam da galawe jo phi kum ki samla phi khuslai nam da galawe jong phi ki samla phi per khat nam da ke jing pule ke jo phi kum ki khna school habadang dona pre ke jing pule pi da bedeng ke jing pule kum ki khme ki pa pi per khat khuslai na banda galawe jing ki khun ki tri ki jong phi habai i kum kana ka por ki jing khang kam ka bakat kana kum ka per thai bro ko wai bakum jo ha kana ka ri india ke jingi umdan lat umdan lin tishu ha to phi khuslai ka tin ka jo bai ka khot ye pi kong to Shong Thait hau Trai da ka bana kum no bangin Shong Thait hau Trai ha ka tin ka jo bai ka si thi ka bana kong jong petros ka na ka san ka khot ka ba hiao ka ong kum no da ka ba bread halo jong u ya ki jing khuslai ju phi baro ka jing khuslai ka nom lam sha ka ban bhai ye phi ki samla ka jing per khat khuslai ka nom lam ye phi ki kmi ki pa ha ki ki sni hare shu bread no ya ki jing khuslai ju phi baro hau Trai udan utau baba khli ye phi naba ka tin jo bai ka ong naba usumar usukher ma u shaphang jong phi ka tin ka jo bai ka ong ru shu shu ka ong kum no ka tin ka jo bai ka shi thiu pol sikinong philippi siki bangai jaga tlo kan tu ong kum no ka no ka basau ka do khot ka ban riu ka ba nyau ka ong kum no kong wat khuslai ya ka e ro wat khuslai ya ka e ro ko ki samla ko ngi ki long kmi long pa wat khuslai ya ka e ro Shong Thait hau Trai bread hau Trai ya ki khuslai baro ka tin ka jo lai ka ong kum no ngap wat khuslai ka e ro henry ha ka e baro da ki jing duai bat ki jing ker pat lam bat ki jing ai ngo ong ka tin ka jo lai ha bang Shong Thait hau Trai om dei bang ong chu Shong klik ti kum to om dei bang chu ngap man thi no kum to om dei la le se bang ong ban shu le sa no kum to having Shong Thait hau Trai bread hau Trai ki khuslai baro Shong Thait hau Trai ap hau Trai le ba ki jing duai ben dip hau Trai ya kita ki jing ton kam jong phi baro ong ka tin ki jong lai ka tin ki jong lai ong to pen dip hau Trai ya kita ki jing pan jo phi u dip lut ya ki jong kam jo phi baro lada mangin nang mangin pan nau pa ha ga keteng jong jisu kat ba kum ki jong kam jong i kat tum ka mon ga jong blai pa u blai un ju pa ki jing dwa jong phi ki samla u blai un ju ba ki jing dwa jong ki kmi ki pa dong in Shong Thait hau Trai da ka ba bread no ya gi de ki jing khuslai jong i baro ha u namar bolai ba usumar usukher ma u shaphang jong phi ki samla naba usumar usukher u shaphang jong i kum ki kmi ki pa ha ba gi bread hau Trai ya gi de khuslai ka tin ka jo lai ong lem ba ki jing thwai lem ba ka jing ker pat lem ha ba gi pen tip ki jing pan ki jing pan ki jing don kam ki baro shau lai ka tin ka jo lai ong kum no kai ka jubab ya gi ka bas no bang ong te ka jing sok u blai ka ba parat ya ka jing shaphang baro kan ri jai ke ni ki dono jong phi but ye ki jung mut jung phi how praise Jesus kanai ka ka bas no bang lada mangin nang mangin bread ye ki khuslai jing hem Trai ha bang dwai ha bang pen tip ki jong kam jung i shau ka tin ka jong rai ka ong kan ri jai ye ki jung mut ki jong i ye ki dono jong i but ye ki jung mut ki jong i how praise Jesus but ka jingli ka ba ar ka long ha ki ni kisni ya phi ki samla ka jingli ani kum ki kmi ki pa ki ni kisni ka long ha tu phi khia palat ka jingkit ho nyem la bini len la ni ni don la ki long ki jong ki jing a ni don la ki long ki jingkit ke ba khia ki ba ban ha ni ki ba la shop ha ni hen reng ni nom la da la de bingin kit
nginamla dalade bagin yaksai nginamla dalade bagin ba igni ke jingkit ke bakhya ke jonge kaktin ke jonglai gong ke kitab sam dalana basan kusan ke dekhot ke ba ar gong no to bread yala ke jingkit kada ke jingkit ke badan na bhi ki samla kada ke jingkit ke badan ni ki kme ki kpa ka ong no to bread yala ke jingkit halor utrai baru kum na kaktin ke jonglai gong te un shan yame hallelujah kaktin ke jonglai gong te un shan yame kijing kya kijing shan kijing ka jing nginom la dalade bangin yaksai nginom la dalade bangin ke bangin ba Henry Shubret Hauta Ubala Banshani Uta Ude Gisukata kalau ke besgau pa kalau bangin Shong kau Trai hapren kijing kya hapren kijing ban kau Trai ngasu Shong hame maker shan me ai bor yang hai yusni balai de bangin cukit halare balai de bangin shim halare ni kijing kya ban omat ngau ho ni kijing kya kade yang abangan ba Ujisu hidalade u yawer u khot yang abadi u khot yigidu ki bakhya ga jingkin u khot ye bigi samla ki bakhya ga jingkin na the gospel u Matthias ko no bakhatwe ga khot ka ba arbu prau ong kom na ujisu ka ba ngau bang ong to wan hanga phi baro ki ba thak bat ki bakhya ga jingkin dengan penjam yakhi hallelujah hapren kijing kijing kya kijing shon ke bau jisu ong ngan penjam happy habangi wan tangau jisu hallelujah kajaga kabhatam hap pedeng kijing kijing kuslai hap pedeng kijing ban kya kijing kit ha kijing em kijing kabhata bangin shem ya kabajaka kalong tanghau jisu ka tin ki jong blai ka ong to Shong thai how try one how try Jisu te ut pen gem ya bijing kit kijong phi hallelujah but the jingli ka balai ha gane jesngi ka long kong kom no ha to ngim don jing sup ngis ngau kom bangila do no ka jing sup kisama apreng ki jing pulai kijong phi kisama apreng ki kam ki jam jong phi Leseng ila donong iba ki bone company umdon kam show ban ai ki samlai ki dikisi ba train ki kam na pensangena ki jingsok aga yung ka samdum ki kmigi pa jala dono ka jiyale manjun ti he ki khon ki ti ka jingsok kalok sok kan ria no na yung ka sam kam tan ki kmigi pa bon sen ki dam ki ko si wa khma job line ba yung ka sam sngawi daga jing tmang sngawi daga jing kan ja aga yung ka sam namar ba ka jingsok kam don show ka tin ka job line Kau kumna ka khot yang iko ki khon jo bai ya ki tu ki samla ya ki kimi ki pa ki ba lenga ki ba pissa ki bom don shu ka jing so ka jing mut ka jing perkhat ki bom don shu ka jing ja tha ja ka jing mut ka jing perkhat ki ba shu perkhat san yasni man ka khale ma da ba pi tre bi ka ka wan ban khia ka jing mut di perkhat jo bi kam don shu ka jing mut di perkhat jo bi haba pi thia man mi pi la khuslai ban khidang step ngan le khumno kam don shu ka jing ja tha ka jing mut di perkhat jo bi Kam don siu ka jimu ji perkhan ka tin ka jong blai ka ong khum no ngap ka bas ngau bang na ki kitab Jeremia ka no ba at phandai khot phat wei blai ong khum no na bang atip ye ki jimu ki bang perkhat cha phang jong phi ong blai ki ai na ki jimu ki bau blai perkhat cha phang jong phi ko ki khmi ki pa ki ba sham ki ka jing jing jar ki mut perkhan Kei ki perkhat ki blai ba tip cha phang ki mut jo phi Bapi siam ke jin jar bom dan shu ke jin sok ha ke mut perkhat jo phi kon ki sama ka juba ka tin ka job lai kong kom no na bang ati bi ke mut ki perkhat cha phang jo phi ong trai ke kita ki jing mut ka jing sok ke hallelujah u trai u ban walam ya ka jing mut ka jing sok ke ha ka jing mut je phat jo ki samla ka jing sok ke ha ka jing mut je perkhat jo ni kon ki kimi ki pa hallelujah na kata ka dau ka khot ni kong Tongin Shong thai how try hallelujah Tongin Shong thai how try ha tongin don jing so ka gi gi ka jing ka le ka wan byang thong kom no u jisu hi dala deu ong kom no ka gospel yonis ka no ka khat sao ka de khot ka ba ar phun yo ong kom no ya ka jing sok ngai no ha phi ya ka jing sok ka jong nga ai ha phi ngap ya ka jing sok ka ba u jisu don u e hanga ba de phi Ya ka jing sok ka bau don Jisu ong ai happy
nghe ai ngu yêu Giêsu ha bao lệ kêu nó sâu pa hàng tây âm neng u klem ra nói cái chính sốc haladi u klem i yang ibalong thali ban sya jin jar ban sya jin tra kumne han ve u Giêsu ong ya cái chính sốc nga i api ya cái chính sốc cái jong nga ai api ha bao Giêsu là đẹp ai ya cái chính sốc ha pi ki samla ha bao Giêsu là đẹp ai cái chính sốc ha pi ki long ya long sem ko ki khmi ki pa u Giêsu ong nga i happy nga i happy oh hallelujah hallelujah ni don ya ka jing sok ka jong lai ka bau e ha ni hallelujah ni kan mau na ka tin ka jong lai ni kan mau na ka tin ka jong lai ko ki to ki long long sem mi ngau ba ka jing sok ka jong trai ka la kan ria no na ka yin ka sem ka jong pi ka tin ka jong lai ka on na ko no na ka kitab Isaiah ka no ba khan dai ka khot ka ba khat ka khot ka ban riu ha ba shua bon khai Jesus slam ba là đẹp ya thu lúc ba bong cùng đó ha ka po bon khai yêu Giêsu bon khot ya ka tên jong u im kai jing sok hallelujah u ne u lay jong u Giêsu Christ u bang shanya u bang Shong Thai u dei u im ka jing sok ai u sân sha ha ka jing mo jong pi ai u sân sha ha ka jing em jong pi ai u sân sha ha ka long sem jong pi kum ki long khme ki long pa oh hallelujah ai bo u im ka jing sok un wan ban sân sha ha ka long sem ki jong pi but ki jing kali ka ba sao ha ka ne ka sngi ka long ha to phi siap tin ha to phi siap tin ki sama phi siap tin na kalau e jong pi ki kme ki pa phi siap tin nam ta kalau e me ki khon ki ti ki jong pi ha pren ki jing jar kat ka ne ni iro ba ka jing sniu ka nang roi kat ne ha to phi siap tin ni siap tin ki por ki ban sawan siap tin ni ta ki jing jar ka perhai siap tin ye ki ne ya ka kham siap ting le siap ka wan ka jumut ka bu ka jingmut per khat da dep ka ne sa ka ei pat ka jingja shei ni yaksa shei ni pen shei ni ri ha to ni siap ting ni kan mau na ka tin ka jowe ha ka gospel yo anis ka no ka ba arpo ka da khot ka ba khat kan dai ba arpo ni kan mau ka ka por anda ki sunran ha bla sanar pna yo kun rat Jesus Christ ki don hap preng ki jing ling a ki don na preng ki jing shitting ki don na preng ki jing snau tamang tham kam bala shin no yo kun rat jong ki na preng jong ki let's say ki la don ka jing du jing karman bat ka ne ka jing ting ro ki ong kom na ha ka wei ka janmit ki don ha ka wei ka kamra bat la khang ki jing khang na mar balai ba ki shitting ki jiu hang ne kini ki senran ki ongkom no hap breng ka jing snau tamang hap breng ka jing snau phing hap breng ka jing shaping jong ki la kum no ho kha ka ne ko kum ka ne ko por u Giêsu an daw la mi pat u wan ban ya syam bat ki u wan ban yang hap breng jong ki kan tin ke ba u Giêsu u pen tengan ki kan tin ke ba u Giêsu u pen sngan ya ki u ongkom no u ong to wat shaping u ong ya ka jing sok jangan long ka jing sok ya pi u Giêsu u Giêsu ong na preng senran ha preng jing lang ka ba khrao ha preng jing tamang ha preng jing shaping u Giêsu ong tolong ka jing sok ya pi hallelujah hang ne ka por ka u Giêsu ong tolong ka jing sok ya pi hang ka ki senran ki dap da ka jing kaman bat ki la ya kaman ko ki kon ki jong lai ha banginang ban Shong Tha jau Trai hap preng ki jing shapting hap preng ki jing kanyo hap preng ki jing snau tamang ko bolong kini ki senran habau Giêsu u wan hap preng ki u yang hap preng jong ki u ongkolong ka jing sok ya ki hang te ki la kemen kala janu ki jing tamang kala janu ki jing snau sir la janu ki jing snau shapting la janu ki ta ki jing snau phing baro kawan ka jing sngai la long ko banyak mo ya ki jing pat snau baro kawan yak ra ka jing shnyan hai ki senran ku ki khon ki jom lai kum ki sam la hai ki ki sin tong in chu khat kar pa yo Trai hap reng ki jing kan ja ki ba khra hap reng ki jing shap ti hai ki ki sin ka kin ka jom lai ka khat ni ka ong kum na hau Jeremiah ka na ka ba lai khu lai ki khat ka ba lai ka ong to khat kar pat yang a dengan pai ki ni ya me u e u ba kum tau blai jong e
Uba ong to khot kerpat yang atengan pai tin ya me hallelujah. Haga post ting snya, haga post ting sni, haga post de perna, haga post janmit. Uong to khot kerpat yang atengan pai tin me omdan put haga no por. Wow, hallelujah. Ni aimu yau blai, ublai uban jubat yang ni, ublai uban pai tin yang ni. Man ke kalimat kan man ke por, habangi khot kerpat yau. But kun jo naga tin ke jong mai having shem yo way bring naga Bible uta ude David hakapor ka jing shep ting hakapor baki Filistia ke la ken yo u hagat udon na preng ka jing shep ting naga kitab sam ka basan pun riu ka de khat ka balai u David uong kum no hakapor banga shep ting ashania hame hallelujah usno thu ba om don dat ka way pat om don ban light naga naga jing shep ting uong hakapor banga shep ting ngashania hame gogi kon ki joblai tang hau jisu ngin shong tha ja tang hau Trai jisu ngin khot ker pat ya ga teng yong jisu shania hau Trai jisu ke por bangi shep ting hallelujah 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 dongin shong tha ja jisu ubalong unong ap lang brot jongi hallelujah ngin shong tha ja Trai jisu ubatip ya ki jing e ki jongi ngin shong tha ja jisu ubatip ya ki jing khoslai ki jongi ngin shong tha ja jisu ubatip ya ki jing ban khia ki jing im ki jongi ngin shong tha hau Trai jisu ubatip ya ki jing sir ki jing kyu ki jing barong ngin shong tha hau Trai jisu hallelujah ni don yau ne nong ap lang brat ubabha ka tin ki jong lai u jisu hi dala deu ong ka gospel yon is kono ba shipau ka khot ka khak sau ong nga long unong ap lang brat ubabha hallelujah u jisu klem ong ngalong tang unong ap lang brat u ong sendon ngalong unong ap lang berubabha hallelujah ubatip uban yada ini ubatip ban pelaj ini ubatip ban penkhia ini ubatip ban pelaj ne ki jingket ba khia baro ubatip ban pelaj na ki khoslai baro hallelujah ubatip ban yara pa pneka khya ka shon ban tunrong lemi na ki jingket ki jongi hallelujah ni donia ure unong aplang brot ubabha hallelujah bat kum no ka tin ka jong lai ka mok jisu ong shu u ong kum no sngat tenga itu yala ki jong ka khot ka balai ka nong ka basi pau yon es ong kum no tenga itu yala ki jong hallelujah ong kum no yala ki jong ong u hi u khot da ka ben hallelujah u jisu yanga ba yepi iwe pi ki samla u khot yapi da ka teng snap ka bas ngau bang hadu kata hap deng ki briu na preng ki briu ki ba bon serta ha ka perhai na preng ki jaj ban ri ki ba bon serta ha ka perhai na preng ki samla ki ba bon serta ha ka perhai na preng ki long khma ki ba bon serta ha ka perhai u jisu ong ngai thu ya lagi jong u khot ye pi ki samla da ka kertang u khot ye ni ki long khmi ki long pa da ka kertang hallelujah ka ka shithi ka ba a jong Paul trong Timothy ka lan ka ba ar ka khot ba khat than dai ka ong no u Trai u it hu ya kita ki balong ki jong u oh hallelujah ni long ki jong u namar ka tin ka jong me na ka sam ka ba shispa ka khot ka balai ka ong ni long ki lang grat ka ja ka plan jong u jisu it hu yang ni bat u khot yang ni da gertang hallelujah na ka da ong to nin shong thai how Trai jisu amen hallelujah hallelujah nga khot yang ya we de ni we ki samla ya we de ni ki long khmi ki long pa to ngin shong thai how Trai hai ka ni ka por ai ngu yo blai leng ba ka tin ka jong le ka ba khot yang ni leng ba ka tin ka jong le ka ba ai man sem yang ni ka tin ka jong le ka ba lam nan ti ba ka da yang ni ka long bangin shong thai how Trai hallelujah ubleng un ker khui phi ubleng ker khui phi ki samla ubleng ker khui phi ko we ko long in ko ki khmi ki pa
hagane ka por ba pi pek ya gane ka program lem ba ka tin ke job ai nganget ba ka tin ke job ai ka wan lam ye pi ka jing pelat nganget ba ka tin job ai ka wan lam ye pi ka jing pen khia hagane ka sni hallelujah to ya ne bat ne nong ap lang berat ubah wat nom rin sit no na ka sem jong nong ap lang berat ubah ap ye pi ubah pek ubah jngok ye pi ubah sumar ye pi ubah besar ye pi hallelujah ubah pen khia ye pi ubah sok ubah spanye ki donut ki bala pat ki bala pra ki bala mong ye pi wat nom kin thi no na ka sem jong nong ap lang berat ubah tau long u Jesu hallelujah Shong baru Trai Jesu ulang ka kot bas kem ye pi ang ka tin ke job lain ulang ka kot ka bajrong jong pi hallelujah Shong baru Trai Jesu res sau Trai Jesu Shong Thait hau Trai Jesu hai ke ni Jesu to blay unyai dorring kat ba pi ublay unaker khuya pi ublay unapen khanya pi ke ni ublay unapen shakbor ya pi halaga sni haga jingim jong pi baro ublay unkar khuya pi dengi lai ban duai ke ni ka por lai ban duai kum ki to ki samla ki bapat prang yau Trai Jesu kilong kemi long pa ki ba pet ye ke ni ka program ki bala do noi ka jing sok bad do ye ka jing kman bad do ye ka jing shngan hapren ki jing khia ki jing ket jong pi baro ka yang ka sam ye pi ki bapat prang yau Trai Jesu ka ni ka dong ka lat ka kabu ye pi haga di sini ka khot e were pi Padiang yau Trai Jesu kum nong pen im jo pi khot kerpat yau sim ke jing sok ha ki dono jo pi khot kerpat yau sim ke jing sok ha ki long sem di phang ta pi la sngaw ya ka jing sok ka ba palat ke jing shampang baro kari jai ken ya ka jing ka sem ye pi ki khun ki jong pi baro pin mat ya ka jing pha ka jong Trai ka jing im jo pi ngak kan to ya pi Padiang yau Trai Jesu kam tam ki ni ki sni ki ba khat do Padiang ngo yau Trai Jesu ha engin shem ye ka jing kermen hai ingin siam ke pelat hai ingin siam ke pen khia lai tang hang Trai Jesu pediang yau Trai Jesu komunong penem bat unong sispa jo pi nga ai ya kena kalat pi ki sama ai kalat pi ki kimi ki pa pediang yau Trai Jesu bot na den jonga niale pen dua na plai jong pi ko pa ha ga garteng ke jong Jesu ngawana khmat jome ke ka pone khlemat nga ai ngu nga yo sngaw ka ktin ke jome Trai Jesu nga pendem ngo yala ya khmat jome nga ai tino ka dono jonga shame to shime ka dono jonga nga pli ka dono jonga shame wan ban rong ban shong ha po jonga nga pdiang snow bhaya me nga khot snow bhaya me ha ka jing em jonga wan ban shong ha po jonga ngap diang ye Jesu ha ka ne ka sni komunong penem ban unong sus pa jonga Trai Jesu ngap la ka cintur jonga ba melong Trai jonga bat nga nge de ka dono jonga baro melam mi na jingtap Trai Jesu to map noi ki pop jonga baro pen khoi jonga sat yang daga snam ke jome ngaya sok no bat me hagane ke ski to tho ya ka kateng ke jonga haga kitab ke jing ngai ngu ya me wan mania sia mangal ke ski me wan bat penem yang long bala ker khoe ka kateng ke jome Jesu haga kateng ke jong Jesu ngatuai amen ko pa ba ko dor ai ngu ye me pa ke ke sni nge ko Trai ka khubor ka tin ke jome ko Trai kawan lam ye ka jing pelah ko Trai kawan lam ye ka jipan khia ko Trai ha baro ko Trai ke bapet ha ke sni ke ka program ko Trai nga duai ko Trai ablai ke rat jonga ya ka jing sok ye ka to ka long sem ko Trai ka jing sok ha ki samla ko Trai ki bla du no ka jing sok ka jeme wan lam pat ha ki ko Trai ablai ke rat apren ki jing ket ke ba khia baro ha ke sni ki to ke ba priang ya me ko Trai ablai ke rat jonga kan pen sting no ye ki ko Trai ablai ke rat jonga apren ki jing khoslai ka jing em ka jo ki baro ko Trai
ablay jonga kopa Trai ublay ban yara ban kersyani ke ban nyak no ye ke kuslai baro ko Trai da ke jing em ke jagi kopa lek ban ya syamat ke lek ban ker khoya ke lek ban ban khya lek ban pelat ye ke ko Trai ablay jonga kopa ker khu ko Trai ki ba pek ye ke program Gak kui ki sama kini ki sngi ko Trai ablay ke rajonga haba ki pek ye ke program ko Trai ke jing kermen kawan lampat haki ko Trai haki ni ki sngi ki bakado ko Trai ablay jonga ker kui ki samla ker kui ki long yelong san ki kimi ki pa ko Trai ablay jonga nya ai mu ye me ke sngi ko Trai mero ablay ki ko mas ngau ki dua jongi ke pa ship ye ko program ko jing barang shame haja kerteng jong jisu ngeduai amen